Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, u Bah A L Hek, MLA ka BJP, u la pyntip ba ki don katto katne ki nongïalam kiba la ïakren bad pynïasnoh ïa lade sha ka seng BJP kynthup ruh ïa u Bah H M Shangpliang. U Bah Hek u la ong ba ka jingïakren ka dang ïaid shakhmat bad kim pat shim ïa ka rai kaba khatduh. Kaba ki ong Bah Shangpliang bad ki Bah Rapsang kin pynïasoh noh bad ka BJP, katno ba dei ba shisha? Ki la don ka jingïakren. Ïa kata te nga ruh nga la kren hi da lade. Ba ka la don hi ka jingïakren ïa kaba ki wan ban pynïasoh sha ka BJP, tang ba mynta kam pat poi sha ka final stage. Ka dang dei tang ha ka stage jong ka jingïakren. The early stage now. Ka mut kine ki la mynjur ne kim pat mynjur ban wan ka BJP? Ka jingïakren bad nga te nga i kumba ki la noh hi ban wan sha BJP. Tang ba kam pat dei ka final te ngam pat nud ban claim.